Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. U Bah Pynshngain N Syiem, uba dei u MLA barim ka Mawsynram Constituency, u la jop arsien na ka seng Congress, bad uba dei ruh u MDC ba mynta jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah Constituency, u la pynpaw ba kam pher wat la ki ong ïa u kum u khun sarong awria ban wan phai biang sha ka ïing hadien bun snem ba u la jah, hynrei u kpa u sngewkmen haba u khun uba la jah u la wan phai ïing. Ha kajuh ka por, u Bah Pynshngain u la pynpaw ka jingsngewkmen haba u kpa, uba dei u President ba thymmai ba mynta jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, u Bah Vincent H Pala, u la pdiang ïa u sha ka seng Congress hadien 3 snem 8 bnai ba u la mih noh na kane ka seng. Ïa kine ki kyntien, u Bah Pynshngain u la pynpaw haba ai jingkren ha ka jingïalang pdiang burom ïa u ryngkat ki saw ngut kiba dang shu rung thymmai, kaba la long mynta ka sngi ka 16 tarik u Nailur 2021 ha Heiga Hotel, Shillong. Ha kane ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Dr. C Lyngdoh, uba dei u President ka MPCC ba mynta. Ha ka jingdon lang, u Bah Vincent H Pala, uba dei u MP ka Shillong Constituency, uba sa shimti ruh kum u President jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee. Kumjuh ruh ha ka jingdon lang ki MLA, ki MDC, bad ki nongkitkam jong ka seng Congress. And 8 months and 7 months coming back to my family, I think you understand my emotional and happy I am. I remember I resigned from the Congress Party on the 16th November 2017. Today is 16th September 2021. It is 3 years and 7 months. Ba ka dei la reform mynta. Shaphang u ban phai ïing kur ïa. Hynrei ngam sngewpher ïa utu u khun sarong awria. A prodigal son, a parable of prodigal sons. Tangba shu don bok ba don u kpa u dang accept. Adi dong u men te trai la sha reject. I think you remember the parable of prodigal son. When he decided to go back to his family, his father, far away, he welcomed him with clothes, finger rings, but his elder son, he is not happy. Anyway, I think all Congress party workers, they are happy. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ngam pat join Congress. Tangba ha ki paralok media la mih hi provisionally candidate Pynthorumkhrah. That is the homecoming welcome of the newly elected president, oh, yeah, elected president. Anyway, nga peit mynta kine ha ki social media, ha ki comments. Ki jingwan jong nga Bah Arjun Lyngdoh, Dr. Vandana, Bah Adrian, Bah Mos, ki ong, Ronaldo's back to Manchester United. Oh, sorry, Ronaldo's. Adi shisha te nang ba kynjat bol, shu ïa nang i mon ba. Hynrei Congress Party is the Manchester United, where so many, many good players are there. I cannot play, I cannot fight alone in the field without a collective responsibility in the teams. Balei nga ong excited ban join biang Congress Party? Mar there are so many good players. Ba nga tip ba ha ka by-election, bad ha ka election 21, we are sure to win and get the victory for the people, by the people. Don ba ong ïa nga, why you are joining Congress Party? You remember in Manipur they get 28, but they could not form the government. I told them we'll get 35. We'll get 35 because we have no problem. If you work collectively, responsibly, responsibility, because united we stand, divided we fall. Hooid, nga sngewthuh ba ka Congress Party ka jong ngi, nangne shakhmat so many challenges ba ngi hap ban face. Ban save ïa ka state na ka present bad situations. Financial situation is very bad. Law and order is very bad. Nga sngewthuh ba under the leadership of the newly appointed president, nga ngeit skhem ba ngi lah ban poi ha top. But kumba nga la ong, ngan ym kren shibun ïa ei, nga sngewkmen shibun ba la pdiang sngewbha ïa ngi ki san ngut ha ka jingwan phai biang ka jong ngi. Bad nga ong ïa phi ba ngi sngewkmen ba phi kloi ban pdiang ïa ngi. Thank you so much for this homecoming welcome programs ïa ngi san ngut. Bad nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa khamtam ïa ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ha kaba ngi nang, ha kaba ki la pdiang sngewbha ïa ngi ha kane ka janmiet. Bad ka long ka jingkmen ïa ngi. Namar kiba bun ki kam kiba ngi dei ban pyndep nangne sha khmat, ngeit skhem ba ngi nang ïa ka ban ïatrei lang ryngkat ryngkat. Sa shisien nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi baroh ki paralok kiba don ha kane ka janmiet. Ba ngeit skhem ba kane ka jingkyrkhu jingmyntoi ngi pynai mynsiem, ngi nang ban ïa shaphrang ha ki por baroh. Khublei shibun.